Ki khubor ka bate se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ka jingsha tu arshaka nanong ba Shillong kala shirkhei bha hakini Sngi hakaba janman kasi ki pajba ki ajingtep Sngi ya ka jingsha tu ki arshaka jongki Tang Hapoh sausi kata nadu ka khat khandai hadu ka arpo artarik unaitung arjar opsan kila dan sautli ki arshaka ki basyatu na ki jaka bapher jong ka nongba Shillong bat kini ki sautli ki arshaka ki dei tang kitu ki bakitra kila ujor syaki pulet Katkum ka khubor ka baki pulet kila pelaj pajba ha ka website jongki kila pentep ba u beni fred melim ngam ula ujor ba ha ka khat khandai tarik unaitung ha ka por prabaji aa minstep ka thuk jongu ka badon you registration number ml not san n pra sau khandai kala syatu na yingsa jongu na laimer umlingka upper Shillong u dashan scam nonggenri ula ujor ha ka arpo tarik unaitung ba ka skutar jongu ka badon you registration number ML not san X san lai not khandai kala syatu na yingsa jongu na maulai jayor block 2 ka dari Shah's imyong kala ujor ba ka skutar jongka ka badon you registration number ML iway not C hanreu sau pra kala syatu ha ka arpo tarik unaitung na yingsa jongka na maulai japung tariang block B bat urisan lang marang ula ujor pulit ba haka khat khandai tarik unaitung arjar apsan ki runar kilatu ya ka skutar jongu ka badon you registration number ML not san V pra san nyosau na yingsa jongu na pinthor khra block 2 Wat penleno yakni ka kabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta philaban yo hagador lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka amtang kata ka wei ka sopti ka de ka wei ka design tang na ka binta jongpi wan jit nok loi na maulai moro bat na mot pran pho no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra